Te ngi dei ki subscriber jong phi te. Te la ring ngi tong ngi. Ngi don hangne kane dei ka ïew na War Jaintia. Na Dawki. Na poh Dawki Darrang kaba don ïa ki jingbam kiba ler ba ler. Kiba phi lah ba kaba lah ban kut noh tang hadien katto katne kynta. Haduh 7 ne 8 baje ka la kut. Sa wan noh kloi kloi mynta. Haduh ong ong ong. Hai, phi shet ïu ïu de to ong me. Hai. Doh jam sniang. Hai. Bad ka doh kharit ba shu sdih. Hai, hai. Doh khat, doh khat lokal, haduh, haduh. Dawki. Lokal ba ïoh na wah Dawki hi. Yes, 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 yes. Te baroh khoit i wanrah beit na shatei sha liang Dawki te phi lah ban wanrah. Hai. Ba phi lah ban wan hangne ban wanrah ïa ki pisa ki jong phi. Phi lah ban wanrah. Phone number hangne u don. Oh, kumta. Hai. Shu na pyni bad phone number shu don. Sa screenshot ki paralok jong ngi sak. Te, oh, to pyni biang, pyni biang, pyni biang. Pyni, ngan pyni phi ka rukom, ïa ka rukom shet putharo khyndiat. Ha pyni? Di jingbam don ka sniang. Betul. Sak. Oh, di. Lane man thon tu happy birthday.